briew jong U Blei, ki kular skhem, yn shakri hok, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Student Union bad lyngba jong ka, ïa ka ri ka jaitbynriew Khasi, lyngba ka jingïeit bad ka jingtynjuh baroh. Ka Khasi Students Union Mawkyrwat Circle ka la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024-2027 ba la pynlong ha Ïing Dorbar Hall Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka KSU Mawkyrwat Circle jong ka snem 2024 haduh 2027 la pyntian smai da u Bah Lambokstar Marngar, uba dei u President KSU Central Body, ha ryngkat ka jingïadon lang ki rangbah shnong, ki dkhot ka seng samla shnong bad kiwei de kiba la shah khot sngewbha. U Bah Lambokstar Marngar, President ka KSU Central Body, haba ai jingkren, u la ong ba ka jaitbynriew u Hynñiewtrep ngi la shah pharia ha ki dohlieh ha ki por ba la leit. Hato ngi hun kum ki samla jong kane ka juk ba mynta ngi la shah hiar thma sa ha ki dohïong. Ka jingjot ka jaitbynriew jong ngi mynta ka long ba ngi ïatan tyllai para jaitbynriew, shibun ki mat ki jura ngi hap ban ïaleh bad shibun ki kam ngi hap ban pyntyllun ban wanrah ïa ka jingkylla. Kiwei de kiba la ai jingkren bad kyrkhu kyrdoh ïa ki nongkitkam ba thymmai ki long u Bah Kynpham V Kharlyngdoh, u Bah Forwardman Nongrem, President KSU South West Khasi Hills District, bad na u Rutherford Lyngdoh, uba dei u President ba thymmai jong ka Mawkyrwat Circle. Khublei shibun samla. Khublei shibun samla. Ka KSU, wat pdeng ki nongrim ka arta ha jinglong briew. Ki siem pdeng ki pyntlun ka kam pdeng ki jingduna ha jinglong briew. Hynrei ngi long pat ki nongbishar ïa kiei ki jingleh matlah jong sorkar. Bad ngi long ruh ki jingpynbiang ïa sorkar ba la pyrshang ban thombor ïa ka hok bad ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh biang biang ka jingtyrha jong KSU South West District snem ba leit. Ka jingpyrshang jong ka sorkar jylla bad sorkar India ban khlong ïa u niam. Ka la pyrshang ban pharia ki laiphew jait ki rukom ïa ka district ki rukom. Ka la pyrshang ban pynmih ka nongkylli shuh ki khun seng balang ki por ban long ki khun pyrshah ïa ka KSU. Hynrei nga kwah ban ong kane ka thma kan pat kut kum ki sipai ba pura jong ka KSU. Ka lah ban khih, ka lah ban jia ha kano ma ka por. Ki lah ban apply da kiwei pat ki buit thymmai. Hynrei nga sngewkwah ban ong ïa phi, ka KSU ka khlem ai suloi ïa phi ban ïeng pyrshah, hynrei ngi shu ai ïa phi ka nongrim, ka jingïaishah, ka jinglen lade namar ban im ïa ka ri ka jaitbynriew kawei. Hynrei ki thong sngewbha ba thong da kano kano ka buit ka lynti. Ki dkhot jong ka KSU kim satia lade ban ïaid na ka ruh jong ka jingïam. Namar ngi la smai ban pynthikna ka ri ka jaitbynriew. Yn ym don mano mano ba lah ban ïalam bakla ïa ka lynti ïaid jong ka KSU. Yn ym don mano mano ban hikai stad ka jingïaid lynti jong ka KSU. Hynrei ngi pyrshang ka jingïaid lynti jong ngi ha kine ki 45 ki snem ba leit, ha kaba ngi sa kynjoh ruh ma ïa u sohkynriew. Ngi la shakri hok namar ka ri ka jaitbynriew kawei. Ki nongïalam barim la pynrung ïa ka skul ba ngi. Nga ïohsngew ïa ka report treikam jong ka KSU Mawkyrwat Circle. Shibun ki kam ki la leh. Hynrei nga sngew ba ka dang ap kyrhai shuh ka kam ka la ban pyndep. Kum ki briew, kum ki nongïalam, to ïa ka jingsngewrit, ka jingïaishah. Namar phi lah ban pyntlun ïa ka kam namar ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei tylli. Nga sngew ïa ka kynduh ïa shibun ba jingeh jingtynjuh ba phi la pynleh. Te nga kwah ban ong dei tang kito ki samla kiba ïaishah, ki samla kiba skhem ka nongrim, ki samla kiba don ka jingsngewrit, ki samla kiba don ka jingtip briew ba tip Blei, ïa kaba ngi lah ban pyrshang ban ai kano kano ka bha kam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi lah ban thymmai ha kano kano ka jingtreikam, phi dang sdang ban shimti ka kam ka circle, hynrei ka dei lypa ki samla kiba la shah krang ban buh ha kine ki snem. Nga sngew ban ong, nang ïa pynjanai nangne shakhmat ka jingtreikam jong phi. Namar ka jingtynjuh, nga tharai kin ym kut tang hapoh ka circle, ha jri treikam circle, hapoh ka district ka jong phi. Hynrei ka jingtynjuh i wan kham ha jingshuh bad ba kham shyrkhei shuh na ka jingtynjuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki para ri, ki hynmen ki para, nga sngew ban ong, lada phi peit ki sawdong sawkun, lada phi jar, lada phi bishar sha mihngi senngi, sha tip sha tei, ïa kane ka ri bynta ka jong ngi, ki don ki jingkylla kiba har rukom ka wi ka sngi. Ki wanrah ki bun bah ki jingpynartatien, ki wanrah ki bun bah ki dak orpat orpra kum ka jaitbynriew. Hynrei nga kwah ban ong ba ka jaitbynriew bad kane ka ri lum ka jong ngi, lada phi kren shaphang ka shnong, ka don ka jong ka khana, kren shaphang ka district, ka don ka jong ka khana. Mar teng teng ngi leit ha shatdun ka shnong, ngi kylli balei phi ai kyrteng ïa ka shnong, ïa ka don kata ka khana la ka jong ka jong. Ngi don la ka jong ka jong ki jait ki ktien shnong bapher bapher ha ka jaitbynriew jong ngi. Ngi sngew sarong tang ba ngi riewspah kum ka jaitbynriew, kata ki dialects ngi ong, hynrei ngi don pat ki ktien ïasngewthuh lang. Hynrei hapdeng jong kata nga kwah ban ong ko ki para ri, phareng u Dohlieh u la dep pharia ban khot ban khai ka jaitbynriew jong ngi ha rukom ba dei. Ka jingkylli mynta ka long, phi pdiang kum ki khun samla, lada u dewïong ban bteng ïa ka juk ka lynti ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngew ban ong to ngin shim ïa kata ka jingkitkhlieh, to ngin shim ïa ka jingpyrkhat baroh ban pynsuk, ban sngewthuh, ban wer ïa ki para ri ha kylleng jong ki briew. Lada ka jaitbynriew ka pait sngewbha, lada ka jaitbynriew ka don jingsngewthuh, ka don jingsngewshnong, ka don jingsngewniam, ka don jingsngewkur, nga sngew ban ong ka jaitbynriew ka sngi ka sa jop thma ha kiwei pat ki hep pat. Kane ki dak ki shin kiba ngi ïohi ki long ki dak ki saw ki juk ba nga sngew ki jingkylla ha rukom ki em ki sngi. Ngi ïakren shaphang ka jingsniew bapher bapher. Ngi ïakren shaphang kata jingdih buaid bapher bapher ba ki khun samla ki ngop ki sngi. Ka dei ka kamram jong ngi kum ki samla ban pyrshang ban sei ïa ki na ka bung ki or, ban pynbha ban wan sha ki imlang sahlang, ban ïakit ki kam shnong kam thaw, ban ïakit ki seng samla, bad khamtam ban ïakit pat ka lyngkor jong kane ka jaitbynriew. Hynrei kynmaw ka jingbuaid ki don ha bynta. Ka jingbuaid kaba ka jingdih bad ka jingbuaid ka jingdih ba shyrkhei ïa kita. Ba buaid bor, ba buaid spah, kim salia ban bynta ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Halor kata ka nongrim nga sngew ban ong phi kum ki khun samla, ki nongkitkam ba pura jong KSU wat shim sting. Wat nym shim ba kane ka kam kaba dei tang ka rongphong ka tamasa. Hynrei katba ka rta ka jong phi ka dang biang, phi dang ïoh ka bor met, bor pyrkhat, bor khlaiñ, pyndonkam hok ïa ki ktien ba ka KSU ka ai phi ka bor. Wat nym buh jingkylli hadien nga la leh ïa hynrei pyrshang kaei ba bha tam, ai phi ruh dei sa peit kaei ka synrop synñiang jong ngi mynta ka ri ka jaitbynriew kawei. Ngi ïa pan kynmaw na ka por sha ka por, kiba bun ki ong kat ka por ba dang ïalam Bah Bol Lyngdoh ïa KSU. Ha kine ki sngi ki ïa pyrtuh, kat uto u nongïalam ka shnong ki ym ïoh pyrtuh. Nga buh ka jingkylli kawei lyngba sien ka sngi. U mynba ka shait ka khlaiñ dang biang ka bor met ka bor khan. Phi beiñ phi kynthoh phi ong ki khynnah pyrthei shnong ki khynnah kai. Ynda ba leit sla pyrthei phi ong kum uto u nongïalam phi ong shu ka jaitbynriew jong ngi ka im ha ka jingïatai tyrwa. Nga sngew ban ong kum ki nongïalam jong KSU, ngim dei ban buh ïa kita ki shah kynthoh ha khmat. Ngim dei ban buh ïa kita ki shah beiñ ha khmat, hynrei ka kamram ka jong ngi ka long ngin pyndem hok ïa ki bynta pyrshang ban ai ba bha tam ban pynskhem ïa ki baïa jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki para ri ki para doh para snam khamtam ki nongïalam ba pura jong KSU. Ka don ka jingong ba shakri ïa ka jaitbynriew ngi hap ban long kita ki masi dur. Hynrei ka juh ka por ka ong ym tang ki masi dur, ngi hap long ki masi kyrtong. Kaei ba nga kwah ban long masi kyrtong ka long teng teng ïa dur. Haba ngi long masi kyrtong ngin dur ïa ki nongshun ba ap thap ïa ka ri ka jaitbynriew, hynrei ngim dei ïa dur para ngi. Ka jingjot jong ka jaitbynriew, ka jingjot jong imlang sahlang ki sngi ka dei jingïatai trai ba ngi. Nga sngew ban ong kane ka ïa ka por ka dei ka por jong ka jingkhot sha ka kawei ka rynsan sha kawei pat ka rynsan. Lada phim sngewthuh ïa ki dak ki shin kiba paw ïa ki sngi. Ka long ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew jong ngi. Synjor ka synshar, synshar ka synshar ka khadar, synjor ka imlang ka sahlang. Ngop ki samla ha jingdih bapher bapher, teng teng la shu tei pop kita ki samla. Hynrei kaei pat nga ong ba ka long ka long duna kita ki kam, kita ki policy ba ka sorkar ka pyrshang ban lad lynti na bynta ki khun samla ka jong u Blei. Nangta ban pynbha ïa ki imlang sahlang, khamtam ba pynlong wei ïa ki samla ban long synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kynmaw, ka jingim jong ngi ka long tang shisien, ngin ym sla pyrthei. Ngam kha arsien, ngam ym arsien, ngin ym tang shisien. Kali lade shimet. Kaei pat ka nongmuna, kaei pat ka legacy ka jong ngi, ngin buh ha ka sla ka jong. Ngin buh da ki dak sniew, ngin buh da ki ong ki nongshah, ki nongbynta ïa ka jaitbynriew. Ngin buh da ki dak jong ki, long pynong ba kito ki nongïada na ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka shong ha phi iwei iwei kum ki khun samla. Ka shong ha phi iwei iwei kum ki khun pura jong ki Jisu. Hynrei tang kawei ngi kwah ban ong, ki jingtyrha, ki jingtynjuh, ki dei shi bynta ban thrang ka jinglong rangbah. Ngi sngewthuh kin sa don beit ki bor ba shongkha, kumno ban ïalam bakla ka jingtreikam. Kin sa don beit ki briew na shikatdei na shikamon ban pynsngewthuh bakla jingtreikam. Ngi la ïohi ki snem kiba mynshuwa. Hynrei phi la shimti bad ka kam ban pynthikna kum u lam Khrist, ym don mano mano ban ïalam bakla ka jingïaid jong phi. Ngin ym kwah ban ïaid ha ka lynti kaba jngi. Ka Jisu bad ki dkhot jong ka kin ïaid ha ka lynti ba khoro khoram, ki shiah kiba thar, ai ngan jaw ka sep bad ka snam, hynrei ïa ka nongrim jong Jisu ym don mano ba lah ban pynkylla. Bad ban shakri ïa ka jaitbynriew kynmaw kawei, kam dei kaba sngewsih. Ka dei ka burom bad ka kamram jong ngi ban dep nangta ki mat ki jura jong ka ri ka jaitbynriew. Lada ngi sngewthuh ban shakri, lada ngi shem kata ka por pyrkhat kata ba ka ban ïalam ïa ki Jisu ka dei tang ka pansngiat, ngi sngewthuh long ba bakla. Lada ngi la phong ïa ka, ngi la ïaid kata ka lynti jong ngi jingjingsar ba pynlong pat ïa ki Jisu ka long kumne ka long bad khamtam ki dkhot jong ka. Ka jingkhlaiñ jong ka seng baroh kawei, ka jingkhlaiñ jong ka unit, ka jingkhlaiñ jong ki Jisu baroh kawei, ka jingkhlaiñ jong ki circle, ka jingkhlaiñ jong ki district. Bad kata ka dei ka kamram jong ngi kawei ban pynthikna ba ki Jisu kan im shisha, bad ki Jisu kan ïa shakri shisha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka sa kan thung lang ïa kito baroh ki samla bym shah jied ban ïa ban rap ïa ka team ba khlaiñ. Ban nang pynthikna jingtreikam jong ki Jisu baroh circle kan nang khlaiñ arshah. Bad phin nang lah ban lum ban lang ïa ki khun samla jong ka dong ka thaiñ. Bad phin ïadei kawei ka budlum kaba khlaiñ na ka bynta ki issue bapher bapher. Ban ïadon ka jingïatrei kaba jan bad ka district. Ban don ka jingïatrei kaba jan bad ki nonglam shnong lam thaw, ki seng samla. Bad ka jingïaid lynti buh shadien ka jingsngewsarong, buh khmat ka jingsngewsarong. Ban tei ban pynskhem ïa ki Jisu, ïaid ka lynti ba sngewrit, na ka bynta pynbha ïa ki nongshong shnong, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa baroh khamtam ki shnat treikam bapher bapher. Mih nangne na ki poi shnong ki thaw jong phi, sam lem sha ki para samla shnong ki thaw jong pat ki shnong sha ki Jisu. Ba ka Jisu ka khot bad ka jingkhang jong ka ka pyrwa jong baroh kawei, ba phin long ki nongïalam bad ki samla ban saiñ tam ban kit ban bah ïa ka lyngkor shnong ka thaw bad khamtam ka lyngkor jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mait shaphrang ki Jisu Mawkyrwat Circle, mait shaphrang ka seng baroh kawei, im slem kiang rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei.